Kajing karai baga jingjele jong drugs. Haga jala jongi. Kelanang syurkai badi sajmat haduk kata-kata. Kat benang mi nagawai ka sengi syakawai. Bat nagawai ka por syakawai pan. Ka sorkar kalile kat bala kala kadiai. Bante lakam yaga jingjele jong new drugs. Bat kiwai pat ki jingdi. Ki bakta ya ka imlang salang. Ya ka longying longsam. Badi ka jelahi bergoi. Hendoi long penban kumba ai deka petrol. Long penban kumba ai deka ding. Nang arsya. Banang entu susu. Ya ka jing karoi. Jong gini jing di ki basniu. Nadu kinong kai, hadu kinong pendan kam. La isyur kai hadu kata. Hadu bagim saliasyu. Ban syim ya ka jingim. Jong ki mensim ki bakordor. Lagalong ki kelong ki kena. Ki samla ki teman kisan kentai bat senrang ki bayat halaga jong kelenti banlet lai jong ijing dan kam bat ka bapen susi kalong ba ngios ngo ni ki khobor peladap ki syimru da kata ka jing penyiar keput bandung da gitarnya ya ki nonglet no wan kam tam ki kena ki bapuli hangni la ban syam ki drugs ki babun ha megalay long heroin, brown sugar, spasmo, proxy1, codeine, syrups, yaba tablets, batu ganja. Kita babun kita penenkam new drugs, lene new jingdi ubas new kilong. Kita gibreu kita bahaka arta kita bakatsan hadu lai pausnam. Kita pela bat kita excitement kalong wat ki kenteru ki penenkam mi kini ki jan. Kam tam hagi sorba ko mangitip. Hashlong nong stone bat kom ta ter. Kat kum ke jiyo jingtip kalong ba house nam ajar fly ajar saw ki pulut jonga jelam megalaya ki layo ru ban kurup iki heroin bat ki wei pat ki drugs kalong palat ya ka arpo klor tingka long makini ki drugs ki layo ban rung ling ba ki state Assam Manipur bat Bangladesh bat kum ta ter ngila ban tip ru palat hadu riuh jarngut ki nong pang HIV AIDS latip ki beladan haga jala megalaya ke jongi babun ki longying longsam ki pat ki pra ki samla ki khna ki la kella pep school no tang siteng por ki la ngobang bat ki parlok bansang makya om tep shu ye gaying kasam nang no ki wan bat shae kin let naga longying longsam ka bakum no kem tep shu namar ki la syapen bernya haki parlok ki bakin japertai haki perlok ki bajumlin ban penenkam ya kini ki jumlin bas new udrox ngi ba upen jat upen pra lagalong hagalong ying longsam lagalong haga snong kathau lagalong haga jela lagalong haki weipat kam tam haga ri baga jat benri borokoi kari ke jela kahiar arsut namar ba ke jingjele kinong di drugs bat kam tam kinong khai kalanang kiu nagawai kapor syagwai pat ke jing puli kahiar kakam ke jam kahiar ka syongsuk syongsan kahiar nadong sedong kahiar namar ba ka jing sniu kala thombor ya ka jing imu breu lakalong hakayat kayang bat kam tam haka tray kakta kumta lengbagani ka topik ka bahakmat ka balong udak jingli bakrau bad bahe ya ka jingim ga jungi kum kinong song snong ka voice of the people party VPP ka shim ya ka senjam ban mi syakmat bahkan don ka jingalang pat ba ban pensyai kata ka public meeting haka arp nyotrik banai bapra ajar pesan hangtai hamot pran hakapor kumba shibiji no paisngi ban persya ban pensko ya ke jing snokya halor kan ka benta ke jing karoi stat jong new drugs bat ki wei pat ki jingdi ki bakta ya ka kot kakya jong upriu hakabubun ba ki samla kila shat temrau hau ni jingdi ubolong dau ba ka baki longying longsam ka snong ka thau ka jelahi berkoi kimat ya ka jing shongs ir
bat gi jing bom singan kham tam haga yat kayang haga imlang salang kibalet ngin se kendo la shai kisngi haga tiga jaka ngin se kendo pat haga we video kublai shibu